Ha kini ki kendiat sengi ladon kawe ka jingja ba kawe ka samla kabadon jingduna ha ki dekot met kata ba kade ka samla ba kadon jingduna ha ka bor yo sngau bat bom nangkran kala syak le bi jot ha ka kan hun jong ki breu bat halor kate ka jingja layo jing tiap ba ki pulit kari boy ki layo ban kem tang ya uwe ubala subajur ba uladon benta ha kate ka kamboman na ka jing tiap ka balayo ban lum na ki bahayeng jong ka tekalanot laong ba ketika jing ja kala ja men ha ka jan met jong ka arpu santerik men ta ubnai bat ka bala ja ha ki benta harut surok jong ka klau ha ka we ne ki snong nong kendong hari boy kat kum ka jing thu da ki bahayeng jong ka tekalanot laong ba kilatip ya ketika jing ja dei tat hadien ba ka tekalanot kala lait nakti jong ki bala let be jot ya ka ha ka ba maria lait nakti jong ki bala let sniu ya ka kala mare rumah bat poe syeng jong ki bahayeng bat dei hangta kala pentiep ya ke ka bala jabaro na ka bala ya thu da ki bahayeng lo ongru ba ketika samla ka bala lait phet nakti jong ki bala le sniu yaki kala phet na ketika jaka ka bala sya le sniu klem patlun bat nalor kata ba kadai ha ka por jan met bat phong saptili kala law ya la ka jong ka sapti knang ba ki bat mul le sniu yaka ba ki nomi issue ba shano kale kumta haba kate kalanot kala poe syeng joki bahayeng ba marjan snong leng ba ka phun la pentip sya ka kemi jong kate kalanot bat ki balale syauno ya kate kalanot bat nalor kata ha ka jingdon ki bahayeng kilalait ban pet ya ka jaka bala ja ka jingja persya ya kate ka samla bat ha ka takapor kilalap ya ka mobile phone ya ka bala subajur ba ula dei uwe na ki bala rungti ha ka ban le ya kate ka kam thombor persya ya kate ka samla nalor ka pelalap ya ka mobile phone lalap ru ya ka patulun jrong lambat ka patulun po jong kate ka lanot ya ka ba ki bahayeng kila i ha ka to kamit bat ki balalet ban syem ha ka step ka babot kata leng ba ka jing tha jong ki bor polet habaya dei bar kate ka jingja nakal yang ki bahayeng jong kate ka lanot kila pentip no sya ki bor polet khnang ba kin yo ban le ya ka badon kambaro